Ka hajar nguh ïa phi ki paidbah baroh. Kane ka jingthap kti thap haduh ka por 4 baje 10 tarik. Ïoh ka kut noh tang shu mih nangne ka la long kam kai. Sa shisien pat nga pynpaw ka jingsngewnguh, ka jingsngewburom ka jong nga. Ba nongïalam jong ka Block NPP Sohiong, ki nongïalam jong ka Block NPP Sohiong kaba kynthup ruh ïa ki longkmie bad ïa ki khun samla. Nga ai khublei kyrpang ïa u Bah Deng Samlin, uba nga ïohi shai kdar haba nga leit na kawei ka meeting. Ngam kwah ban jer kyrteng shuh, ka por ka la ïaid stet. Ban nga ïohi ïa ka jingthait ka jingluid jong phi ki paidbah ban sngap ïa ngi ki nongkren. Pyrkhat ma phi 12, 13 ngut ki nongkren, nga tharai kam dei kaba suk ba phin ktha ha ka jabieng ka jong phi. Te nga ruh tang shi kyntien ar kyntien shuwa ba ngin ïa mih na kane ka lympung. Kawei kaba ngin ïathuh ïa phi ïa ka khana kaba dei kaba shisha. Ha kawei na ki snem kiba nga ïaleh election, nat ruh kito bun jait bun rukom, sngewbha sngap bha ïa ita. Shuwa ka por election ne mat u bnai uba 12, te ngan ym ïathuh ïa ka snem. Te la dei ka por ba ngin ïa ïaid na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong. Te ha kawei ka janmiet la ïalam ïa nga da kita ki nongïalam na kata ka shnong ban leit shongkai ha kawei ka longïing. Ynda nga poi hangta, don i kmie, don u kpa, bad ki khun ki don hynñiew ngut. Hynñiew ngut ki khun. Te ngi la shongkai, ngi la dih sha, ngi la dih dud, te uta u kpa u ong, ko Bah Duh, sa tang ar taïew ngin jer khun ïa kine ki khun jong nga baroh khoit. Hynñiew ngut ki khun. Ngin jer ïa ki bad ngi kyrpad ba phin sngewbha ban wan khnang. To la dep. Ha kato ka por ïaleh election de phi, khlem khot u briew ruh hap leit. Kat ka jingkhot leit phi ka dei ka kabu ksiar. Ani nga ong ngan leit beit. Kita ki leader ki ong ïa leit beit. Haba khadduh kita ki leader ki jong nga ki ong, ei Bah Duh, ai noh 5000 tyngka ka bai eh bok. Te nga ai. Nga ai. Te ynda dap ar taïew nga kynmaw thik thik ïa kata ka sngi nga leit biang. Namar dei ka sngi jer khun. Ha kata ka sngi nga jan kylla lyndang ba ha kata ka snem ba ngi election don phra ngut ki candidate, baroh phra ngut ma ngi candidate don hangta. Ha kata ka ïing baroh phra ngut. Te nga candidate, nga ong kumno kumne, nga nang pyrkhat kato ka ïing kaba ïajan bad nga. Tip ma baroh phra ngut ngi ïa don hangta haduh ban bam ja ruh ïa thlun. Para ba ïaleh pyrshah uwei uwei. Ynda la dep bam ja kaei kaba jia. Mar ïa dep bam ja, ngi la ïa bam kwai, ngi la shong shiphang. Don katto katne ngut ki paralok candidate ki la nang ïa mih uwei hadien uwei. Te kaba khadduh uta u kpa bad ita i kmie jong kata ka ïing ki khot ïa nga sha kyndong. Bah Duh, ngi don hangne hynñiew vote. Uba bah ai tam bun eh dei ma phi. Na ka daw ngan ai saw vote. Lait noh lai. Namar kiba ai ba ar ïa phi don sa lai ngut ki candidate. Nga ai 5000, sa lai ngut ki ai 4000. Te ngim banse ban ïa bati ïa ka vote jong ngi. Te nga ong kum kata ka jingjia don ei ïa pyrthei. Ban pynsngewsih ruh ym long. Nga shu ong ïa ki haba khadduh khublei shibun. Tang ba sngewbha kata ka saw vote nga dei ban ïoh beit. Ynda la jok. Ynda la jok. Ha Hadien ba la jop, hadien kumba hynriew bnai, hynñiew bnai, sdang ban ïa pyntylun ïa ki kam. Wan biang itai kmie bad i kpa sha nga. Ko Bah Dup, ai skim shimet lem seh ïa nga. Wa nga ong balei ngam ai, haba phi ki nongkyrshan jong nga. Nga ai skim ïa i kawei. Ha kata ka por mar ka skim 10,000, kaba ki ong ka skim shimet. Tang nga trai u Bah Deng Samlin u leh kata. Te i ong ai shuh ruh seh sa kawei. Nga ong ni nga hap ïa khlad. Namar ka vote jong phi phi ai nga saw tylli. Khlem pan ne kita ki lai ngut ki candidate ke namar ki phi ai vote lai tylli shawei te. Lai vote shawei te. Te namar nga ruh nga hap ïa khlad te ka vote. Ka skim jong nga ruh nga hap ïa khlad te bad phi. Kaei kaba nga don ban ong hangne ko ki nongkyrshan, ba radbah bad ki leader jong u Bah Deng Samlin, leit sha la ki jong ki jong ki shnong ki thaw, namar ba kum kata ka jingjia ka jia ha kine ki por election ba mynta. Kata kaba nga kwah ban ong. Namar dang don hi kiba ong ni ïoh u jop utai to phi ngi ai shi vote ar vote. Khnang ba lashai ngin ym ïaid brut. Ynda dei por sam skim, lada jop u Bah Deng Samlin ruh ngi la don bok. Lada jop ita iwei ruh ngi la don bok. Ei kmie leit ma phi sha u Samlin, ma nga u kpa ngan leit sha u UDP mo. Tang ba da ka jingsngewthuh jingmut. Kata ngan ïathuh lypa ïa phi kaba shyrkhei. Ka juk election mynta kynmaw sha, kynmaw bha, ym dei shuh kum ki juk mynshuwa, 15 20 snem mynshuwa. Mynta ka dei ka juk kaba stad. Ki leaders lane ki nongïalam jong kawei pa kawei ka party, ha kawei pa kawei ka shnong, ki lah ban da ñiew ïa ka kyrteng jong kito ki nongkyrshan. Ka warning kaba nga mut ban ai hangne, ïoh don kiba kum kita ki longïing ki longsem, phi kum ki nongïalam jong ki unit, jong ki sub unit, sngewbha ba leit pynshai namar ka por ka dang don. Pynsngewthuh ïa ki ba kane kam long. Kam long kumne. Lada phi mut ban mih, mih beit shen leh ïa u bad kmie bad kpa ka biang hi te. Hynrei kata kaba ong ngin ïa phiah vote, shiliang ka kjat shatai, shiliang ka kjat shatai, ngan ïathuh ïa phi ha kaba khatduh, ïa kiba kum kita ki jait longïing, ïa kiba kum kita ki jait briew ngi ong, ki briew kiba sdien ïa lade tang ha suiñ ldui. Sha jrong ruh ym poi, sha khyndew ruh ym poi. Ha kaba khatduh, uwei u candidate um shaniah, uwei u candidate um shaniah, uta u MLA ruh um shaniah, phin leit shano? Poi shaba eh. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ai ha kane ka janmiet ïa phi ki paidbah nongkyrshan bad kumjuh ki nongïalam kiba radbah jong ka party NPP hangne hapoh Sohiong constituency, namar ka por ka dang don. Sngewbha ïai pynshai, ïai pynsngewthuh. Namar kiba kum kita ki jait longïing bapli ha kaba khatduh kin duhnong. Kaba ar, ha kine shisngi ar sngi nga ïohi ïa kato ka RTI. Nga ruh nga pule kot khubor, adi 15 16 ngut. Nga ïohi ka list ha block jong u Bah Deng Samlin, ki 8,000 tam kiba la ïoh. Kumno kumne kine ki 16 ngut kiba plie ba ai kyrteng ba kata ka RTI bym ïoh jingïarap. Phi tip nga phone ïa u BDO, nga khlem pyntip ïa ine. Nga phone ïa u BDO, tip ma khadduh nga tip. Kita ki briew dei ki bym kyrshan. Kim dei ki nongkyrshan jong nga, jong Bah Deng Samlin. Tang ba ki jaw dud, ba kita ki 8,000 tam ki ïoh. To phi ngi ïa thaw ka buit kumno ka lad ka lynti ban ïoh ïoh lem. Dei tang kata. Ngan pynshai ïa phi kumne. Kynmaw bha ïa ka MLA scheme. Baroh 60 ngut ki MLA. Kane ka skim kaba bun sien ngi ai ïa ki shimet, ki longïing, ki longsem, katkum ka jingibit u MLA. Te nga ïa lade ngan ïathuh ïa phi ka rukom treikam. Nga ruh ïa lade shatei constituency, ïa ki nongkyrshan te nga ai. Ki bym kyrshan te ngam ai, yn leh kumno? Yn leh kumno? Namar yn la jop, shait wan pan shuwa pynman ki bym kyrshan. Kane ka skim ka dei kaba ngi hap ai ïa ki nongkyrshan. I bapli kong nga sngewsynei ïa iba ai kyrteng. Bad kane ym dei ba leh kylla u Samlin. Ka policy jong ngi ka sorkar. Baroh 60 ngut ki MLA ki leh ïa kata. Kylli u president UDP ruh uba rangbah, un tip bha ïa kata. Te nga mut ban ong wat sngewthuh bakla. Baroh kane dei tang ka politics election suda. Kaba ki kwah ban ïalam bakla ïa ki paidbah. Hynrei nga ong ïa phi ka dei ka jingshisha ba ki MLA scheme. Baroh 60 ngut ngi ïa ïoh markatjuh. Phi don ha ka sorkar ne phi don ha ka opposition, ngi ïa ïoh markatjuh. Te ngi pyntreikam ruh ha kajuh ka sur, ha kajuh ka style, ha kajuh ka guideline. Kata kaba nga kwah ban pynshai. Kaba lai bad kaba khadduh. La kren u Badeng Samlin, kine ki rangbah ki la dep kren. Khamtam, khamtam eh u Badeng Samlin uba la long u MLA jong phi 5 snem. Kaba nga i shoh beit shisha ka long. Katto tylli ki jaka kaba nga leit ban canvass election. Ka surok ka jinghun kaba la palat. Haduh ba hapoh mynsiem nga bishni, une u briew u long minister tang 2 snem shiteng. U kham lah ma u ban ïa u madu Prestone. Te nga ong kane ka kam kumno kein. Kumno kein kumne. Ïaid sha ka mon ruh tip top. Sha ka diang ruh tip top. Sha tei ruh tip top. Sha thie ruh tip top. Naei phin ïoh kum une u briew? Naei ngin ïoh? Mynta pat ha ka 10 tarik ngi hap ban renew. Ngi hap ban renew. Namar ma ngi ki MLA kut tang 5-5 snem. Kumba ong mano ruh bne ka expiry date ka don. Ngi hap ban renew. Ngi hap ban renew. Te kaba nga mut ban ong ha kane ka por ïa ki nongkyrshan ba ïeit bad ïa ki bym kyrshan ruh kiba wan sngap syiar sngewbha. Nga kwah ban ong ïa phi tang kawei. Ban tuid ki skim haduh katne, lymda dei ba u briew uba nang ban pynïadei bad ka team ka jong u hangtei secretariat, kaba mut lehnoh. Ym poi shano shano ruh. Te mynta ngan ïathuh ïa phi hadien jong ka 2 tarik u bnai March ba ngi la ïathaw sorkar, lada phi peit bha ka team NPP ka dei kajuh. Kiba shong ha shuki ruh ki dei kijuh. Ngi kham bun pynban mynta ngi don phra ngut ki minister. Tang na ka liang ka NPP ka jong ngi. Kaba mut une uba long u khun khadduh, phra ngut ki minister, kumba 25 tylli ki department, ka la don lypa ka kti une. 25 tylli ki department. Lada 25 tylli ka department la bat lypa u Bah Deng Samlin, lada uta u Nongsohiong u pynrem ïa u, kaba mut u Nongsohiong u dei u bieit. Ym don lynti shuh da kumwei pat. Namar kane ka dei ka kabu ksiar kaba ym don mano mano na ki 60 tylli ki constituency, dei tang ma phi uba ïoh ïa kane ka kabu ksiar. Te nga khot ïa ki paralok baroh ki bym kyrshan ïa ka party NPP. Kein ïoh kato ka draw dur bula. Kein ïoh kato ka jingkynthah ka jingkynnoh 30 jait 30 skit. Namar ba kumba nga la ong teng, u shabi uba heh tam jong ka Secretariat ka shong ha u Conrad bad u Prestone. Tang kata kaba nga kwah ban ong ïa phi. Hynrei lada phi pynjop ïa kiwei pat, hadien jong ka 13 tarik kaei kaban jia? Tang ban pynïadei paralok shuwa bym por shisnem. Tang ban ïadei paralok. Phi wan sha ka mraw bad u Prestone, ngan ai sha kein tang ba ngan da peit tad ïa ka dur ka dar. Phi wan ha kaba ar ruh ngan leh hi kumta, 10 sien kumta, 100 sien kumta, ha ka 101 sien nga lah ban ai tnok. Hynrei ïa une pat de, uba naduh u 2018, ngi ïatrei lang, ngi ïa jingmut lang, bad ruh ngi ïa saiñdur lang na ka bynta ka roi ka par jong ka jylla Meghalaya jong ngi, u tang shu wan hadien ka 13 tarik, kaei phi kwah ngan kylli ma nga. Mih nangne da ka mynsiem kaba skhem bad kaba shlur. Khublei ïa phi sha jong u. Te khublei sha naduh ba ai ka jingkylli. Te bad kum Deputy Chief Minister jong ka sorkar jong ngi. Te na ka por mynta ngi la ka NPP jong ngi, haba ngi sdang ïa ka jingïalang, ngi sdang da ka jingduwai. Bad ngin pynkut ruh de da ka jingduwai. Te nga ai khublei shuwa ïa phi baroh, ïa sngap shiphang hyndiat. Ai khublei ïa phi ki paidbah baroh, lait da kaba suk ba saiñ. Blei nongkyrkhu ïa phi ïa kaba phin ïa mih paidbah ha ka 10 tarik, phin ïa shon ïa